Arngut ki samla kila yap hadian me kila shatin ra ha kawai ka kali bampat la ban ithu ha golfling ha kami jong ka snuble USP ke East Khasi Hills uba Vivek sim ula ong bu Benjamin Shabong khat prasnem bat ka Fabila Grace khat nyosnem kidang shonglang ha kawai ka skuti ha ka ba kila shatin ra lapin kit mar ki civil hospital hinrei ki doctor kila pin bana ba baro arngut kila khlat no uwe ude na maupun kat ba iwe pat na pin thor Kipulit kila poi syakate ke jaka hapo saminen hadian balayo jingtim la register case hapo ke yudi bat ke jingto okit kadang ya ban ithu ya kate ka kali bat kem yunongnya USP ulaong ba unongnya udai ban sangi bat ai jingerap hadian ke jingjia hinrei namar bola phet kran kipulit kila pinlong ke jingthwet banlap e ka kali bat unong Mayo hubon ko yang mga latan pan man yung apitip si pasture ban nasra traffic matay tang hapo san min higla po kilap ki paibang tu tiki long kila shu tia madan tu ti ngimla anong manuwa bakla tad hadu ngimla yo hi kita kiba le akunu karkom kata accident day ni sampai tu naka postmortem ru ka jinglong jingman jongki ha to kapor kata nature of ka level of desi kadan yang kata jindi alcohol ha kata kapor ka alertness level pada haju opor ka jingtokit nak traffic side kidang le ya ka menu babakla ndrei kawai kabalong tikna kaba yang mentahi ka FIR lawan kiliang juki tigi palakat kaba driver hi uladi pensangnya but uladi ban surrender yang lebih mar hi ndai dah bomble kumtahi te kamut kaladun kakal ulti mun kata kajing uthu bola baklam te pasyayu la register case but ya tak driver ya tak kali la register case insa docket ban salah long sang lap ke tak kali bolong vol Benjamin Shabong rasnem bersama pon badi kentai ba kenyusnem teng Fabella Grace di ni bersama pentor di kini anwat kiba klat terjinjang Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau prthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrei ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre banthau ya ka joint action plan